Aingo yo blay ublada ringkat bat ngi. Agini kilai sngi ke blalin no. Menginang yo pan ya gani ka stem ka pasau. Bania selok Lincoln agani ka ketien ka jong blay. Ka benta bania pej agani ka pon agani ka ketien ka jong blay. Ka daina ka tu ka ju I ka dakhan. Ka benta ka boong ka jing sha aslam. Ka jing sha aslam. Ka dai ka jing la ban am ya ka por. Ani kata ka jing beteng ya ka nu ka bangile ka bangisyam ba ka long ka baslam. Bat ka longru ka ba e. Bat ka jing la ban sha shitom. Klam ka nu ka jing knyum. Bun sien na bom don ka jing sha aslam. Ka onra iki ki pasniyo. Ki bom sngutanan. Bat ka onra ru ya ka jing babi hadian. Ngamla ban klen. Ya ka tu ka jing itu kana ka bangila. Pulih haki kot school menshua. Haka por pengidang lay school. Siapang wayu beriu badan ya kas iar. Kabaka ya kapeleng ksiar. Man kasngi kata kas iar. Kaka ya kapeleng ksiar. Bat uyo. Ban let dia ya kasyayo. Haka dor kabarem. Da kaba uyo ya kata kapeleng ksiar. Kalau long kajing kerku. Ya kaying ya kasam kajong tau beriu. Baula ban penbiang ya kajing dan kam. Paro haga jing im haga yang kesam ka jung u. Uta ubriu huntang haga ka ba ulayo. Kumta ula kwa ban riu spa no. Haga wei kasngi ula perkat kumno ban yo no. Ya kata ka spa na kita ki peleng siar. Ki badon hapo jong kata ka siar. Kumta kalawan ka jing mut jong perkat jong u. Daga baun syu on no ya kata kesiar. Kenang baun yo lun no ya kita peleng kesiar. Kibadan hapo jong kata kesiar. Kumta gawai kesngi. Uni ubriu ula syem ya kata kesiar. Ban ula on no ya ka. Kapasusi ya utau ubriu kolong. Baun da ula dam ban on ban penyam ya kata kesiar. Ula pliat siapa. Ula lapen ban. Bahapo jong kata ka siar ki don tangki de kontmen. Baro ki bagada siar ka de bandon. Andrei simlam ya kita ki peleng siar. Hapo jong kata ka siar. Namar baula penyam ya kata ka siar. Kumta ulas ngusi. Bat ula babe. Baula duno ya kita ki peleng siar. Ki bau juyo man kasngi. Kani ka penpau. Bau uni ubriu. Dan ya kata ka jing syaslam. Ban am ya kata ka por ka papiang. Akan mau na ketien ka jang blay na city officer Paul Sigirum. Kalnong ka pa pra ka dekat arusan ong. Ladang ikerman ya kata ka bang ngimyo I. Teda ka ba yasya ikmi lenti ya kata. Uta ubriu bayo ya kata ka peleng ksiar. Na kata ka siar. Udan ka jingkerman ya ka ka ba umyo I timru kadon ayu siapo jong kata ka siar. Henry ukmi lentipan bagi don kita ki peleng siar. Henry kata ka jingkerman wat kata ka jingkmi lenti jong u kalong leno namar bo don pan ya kata ka jing syaslam. Kajing bomla banya syaslam. Ha kajing im kajing gigi brio. Kawai kalong kum kajing pang kajing sitom. Haba kendu ia kajing pang kajing sitom. Ngim jula ban ya syaslam. Ngi kwa menta badai ban yo no ia kajing koj. Hoi kidon kajing pang gi badai ban koj no kloi. Lese ladang ngim yo ia kajing pen kia kloi. Lawan pois tu pun jong kajing yam. Kidon pat kajing pang ki balapan tegi bun snam. Bat ki donru ki jingpang ki bomla ban ben kia ki bolong sirta ke jing im. Namar ngimla ban ya syaslam. Ngi her keleng ya kepertai. Ngi wahat ya kita ginong sumar. Andai ngi klan no pat yo blay. Ubadai unong pen kia. Iklan no ban dua yu. Baun pen pau. Ya kita ki briu. Ki badon ya kita kepor. Ban sumar. Kawai pan. Kajing bomla ban syaslam. Kadai kajing duk, kajing kerdu. Hababan kajing duk. Kalong kaba sisya ban ya syaslam.
Namar kejing doa ki pan man kasngi. Kumta haba umla ban syaslam. Kaplong yaki beri banwan. Yaki lahat kelenti kumno banyo. Daki lenti ke bomhong. Kawai pan kejing bomla ban syaslam. Kejing kwa kejing yaki beri kalong yaka kerdan. Bat yaka burom. Imla ban syusngap habang iyo ilang bagi social media. Kamtam hakapuar bagi canvas election. Kimi kijing ya kentho, kimi kijing ya penram iwai. Daki ketien ki bom sngau desyo. Haka imlang salang tangban yo ya ke kerdan bat ya ke buram. Kini gidai kita kijing long namar bang himdon ya kata kijing Shah Islam. Kapelong ya ki priyo. Bagian bitarwat yo blairu. Na baki ong bau blai sngam. Ia kijing duai kijongi. Lada usngam balai penkia. Ngidon hapreng kijing pang kijing sitom kijing kordesat kabakane balai penkia no yang. Balai kiwai kilong priyo ki man priyo ndai ngapan ngaduksa. Balai ai hanga ya kabangapan ai penban ha kiwai pan. Kata cingkeli kabang ibu yo balai. Ki perlong ki ba ihin kadai yang iban pan na oblay ya ki ai ki bangidon kam tang ba om ya kamon ka jongi endringin pan ha kamon ka jong oblay ngide ban skuturu ya lade ha kanu ka benta ngidon ngikan mau ya ki arngut ki daka halo jong gading pana uway ba siya kalyang kadyang uong yo Jisu tupen yalde bat yang iru udon ha kabatang kabalakut no ha kajing kajong u Henry udang kwa ban pen tang ya kado uklan no pan ya kamansim kan ba uway pan siya kalyang kamon uong ko Jisu tukan maulem yanga onda me poy ha kahima jome u Jisu uong ha kani kasngi melong lambat nga haka paradise uni udakai usung to yala ga jong pom ka baulale kumta uklampan khatsyo ya kata kado namar uladon halo jong ding pna enrei uperkan tang banyo lain yak ban banyo lain ka mensim ka ktien ka jong blai ka ong segi room kal nang ka bakat ar ka khat ka bakat ar kiba kemen ha ga jing kermen kiba ya sha ha ga jing janjar Kibayay ne minon hagijing duhai. Tungin kemen hagijing kemen. Wat hapdeng kita gijing gijing janjar. Dan gijing Yasha Islam. Hagi ke paro ringkat gijing duhai. Da kabang isyania haublay. Gijing Yasha Islam hapdeng gijing janjar. Kadai kapapen iyangi bangi don umensi mako yapo jongi. Pat kini gidai kiso kejong mensim. Ublay unkerku. Daga bata ka burom ka jong ngin ya duai ablay bok pa jing ba meneng ya ingu ime ko kerat pamla ay kani ka kubuar ka balengkot kani ka stem damar ka tangi da duai men isne ban yaram ban pensyat bor yang iwai pe iwai bangila sisa ban don ya kata ka mensim ka jing ya Shah Islam ki iparo bangin don ya kata ka mensim ka jing ya shania tang hamehi medai ublay ubadon bor ubala banle ki iparo isnai ko kerat ban yalam beten ingi ikisi ki por berangsa ni syania ya ti ki kesang ti kejome ha kerteng try no penem jing Jesus Christ ngi duai amen